ban sngoto ya ka kya ka shon jong ki pai pa kalong ka ba e ado kata Hindray habang ibu shwa ya ublay hakino ki kam nila ban shakli hog ya ki benta baro But ikong Dewi tongper inget baka jingshan ya hublay kalong ka way na kinong rimbadon kam tam bangi day bandan. Ikong Dewi ilong MDC jong kanarpo constituency but ilong ka nuksa habang ikren shapang ka jingsha kriyo pa da ka jingshat hem klem da tingkai shu ya ka tingka kapor pat kapor. Shwaba in rung shaka kamsan perthe ilalong kaway na kiru kintay ibala 3 months ngoba na kabenta upay babun balang ban aya ka jing kershan bat jing yarap ay kinu ki benta ki ba ila shimru ya ka kerdan jong ka president jong ka seng state kabala sandor da ki kunhun jong ki riu kintay bat lingba ka ni ka seng kilala ban aya ka jing shakri jong ki lingba ki programs ki babun ki ba kuntup ya ki awareness programs ne ki jing pensap riang jing tip halor u drugs ka jing ya shong ka kana bat kiwe Hoy, wala imshim la poi perkhat ba kena kakam ka ba itre mon ngobha inyo ya kalan ban longkum kanong mi kaman Henry menta habi lala ban shimti ya gani ka benta ipershang kat bala nalade ba inle ya ka babhatam Ikong Dewi ingen bawat hapadeng kijing ba kijing ya le ki babun kani kadi ka benta ba ublay ulapo kerpang ya iba inshim Kublai pi baro ngi priang so bhai pi shakawai fat ka benta jong ka rimpai menta ka singi don hapreng jingi ye kong Dewi tongper I belong ru I MDC jong ka narpo constituency Iban sam ya ka jingya lenti ka jong I haka kam sign per thai bar kum juru ki benta jong ka GM ka jong I ali ini phashi I menta kublai kong ngi priang so bhai pi shakani ka program jingi ka rimpai Abad kumpa pitip kadika program bekerpang jengki kentai mo haka bangi sami ka jengya lenti jengki kentai la kalong haka nu karta la nika kam ka bakidon te na ka benta ki palok ki bape ngi na ka pole si pilaan pinitu kam ba shu ya la dikendiat kublai shibun ya pi dudashan mo ba pila khot ngobhai nga shkanek program ka jong pi tenung kong hi nga angu ya oblay ba ulay la timo ba nga haka ka benta kam tamado bangan yo ban dan berka pilu ka program Te kekerting pepura janga kelong ikong Dewi payati tongper relatif yang aku ikong Dewi tongper kesnung janga kadena umkiang is Zente Hills kemudian sispak sampai kilometer na Shillong te mentang la long inong mikmat dan MDC janga arpo peranar po constituency bat ngala jadon menta abang teliki snem hakikam tremon sengobha So tanat bakong namal kajingya lenti ka jong pi kalong ka le se ka ban aiman sim ya kiwi pat ki parakan themo bat kumba pi ong pi la treishwa ha ki kamman ngobha tele se ka ba penlong ni pi ban ya na kata ka benta shaka kam sanhi masima mo taka ha ka ban kong hi kalong ba oi na dudang rit hi nga la dong ta ka man simba nga saya itanat mo ya kini ke social worker ek to nga saya dong ta kamen simba ngarung ko abalong social worker ek to ta ban tre ban yarap ka bang la ek pai ba ten rei kene bangan project kam sang hima sima pade kade unplan kade de bang ada thumu bangan rung lani rei ka ji anti ke chungai ka yala menga bat mentang as ngaban realize ba imat ublay la khodinga shkane ka kam marnung kong hi nga sedang tangkum Tekan tei ke ba wana duk senong kendong mo mengaku aban contribute ya ke melang kasalang ke conga te house nem aja kat para ek tu na sedang ya kam tre mon sobha na ka ba nga aingo yo bre long ba ka bor ja bing le bor kholom ba ai nga yo ban yarap ek pai ba ke pon teli kitchen ya be ya kandu kam tam e sa ka thain chong stay te de long ba ka me ka tim tre mon sobha ka ba nga tre da ka donut da ka man sim ki pai ba ke la tip ya kata kanu ka personal problems ka jong kiru kane kanu ka problems ka baki ya kandu kisai wan bat kisai panji rap te ngaru ka bangala ibor barit nga kom kan themo ke bangala banjara plek tang ka ba ka badon kata ka bor ba ka but te ha kum tahi ka ya padi kane ka jimtre bat
bat ngas dang ka diga kam ngan yetu la ka bangi haus tema aja ka prada ka bangi yo ban rangkap perlok kan tei yo ban form ya ka sti sing kan tei sain dur tip kurtip kha yang arnyu nyu trap di lang ba ka ni nga sayo ban ya lenti ka ta ki kam ban yo ban kerpang ban yarap ki para kan tei kam tam e ki badai na ka ri ba ka chai meru ke chongi ki di patok personal chongi kemotif chongi ka long kata di lang ba ka ni yo ban le ya kleng ki choka jongka jala jongka kasi jang tia chongi te hadin kata de hadu unu snem hi den bala mi ga VPP kumba ong no Voice of the People Party apa kecing lam jang pa Arden tilang ba kan hi ka pala pan poyenga hasya kan ka sign politics but na ku blai kenya ka party mo bakil ailat lem yang ba ngadam la siki yo ibang adang kata ka man sim ni kata ka ching trang te ngai ngu yo blai ba ulai lam ti hadu bangan dalong kum ni te kani baro ka de ka ching lam ti jang blai hi ban de ka bor bru tangan am la hi ban le mo ka e bang la ban le ka bor bru te kani ka jang ti de am de ka bangan thumu bangan rung sa ka politics hande ka kami ka yalam ka kam ka khot ha ka jing siu chunga ka experience ka chunga hi ka long kum ta te tang ba ka we ka ba long e ka bangale ngale ben na do ka man sim da ka jing siu khia ya kino ki ching e namar banga sno ba nga kong ka thai ra danga mat e ki ching e lene e ki banta ki banga don kam e ki ching rap chung ki para bru te lada ki uta ki bru ki la ban yarap lem kat ba ki la kano ka long ka ba pengkaben ka bala ban ai bor amin siminga te lang ba experience ka jonga hi ngas no bangan share lem ya kata ka bor ne ka but ya ki we pade ki para lok kan thai la ne ya ki we pade ki para personal jungi ha ki bon tili ki banta te na dilang ba kan hi ngal apoi ha ne ka banta changa kam politics ang ba ka chipli la chang ble ang ba ka party VPP ki namar kuma pi ong kong le se ka jing thumu jong pi ka khlam long ba phin poi shu ne ka kam san par thei mo but bun sin kum ki ru pat ba ngi ju kho nyo ban rung ha ka kam politics la ne ka kam san par thei ka bangi tim ke ele se ka jing snow ka jong pi ha ka ni ka jing ya lenti ka jong pi pat menta ha ba phila don ha ka ni ka kam te bangala don ha ne ka kam ka long ba kadon hi kata ka impact ngo na marba kum gru pat ba ne tang kum ka nong tremon subha ngala banle ka ba khandiat andre bang adon ka ne ka kam pa de kum ki bru ka la jet mo ki pat ba ka la jet yang nga bangan long kum ta kanong mi khmat ka changki te kani ngala ban yarap eki ha ki we pa de ki banta ki ba kham shalor le se ma kham ta me constituency chongi ken ka constituency chongi ka balamat ya shupun ki ching e ha ki dikistan ki balalik no te ngudan ta kaman simba ban le wat ibarit tam ru ibang ala ro ngakwa ba iban contribute te hoi nyam la ban ong bangala le ka ba krau e do kata ta Henry tang kum ga kan thei ka ba don la ring ka sem ka badan bon ki kam kum ki kan thei ni sutu bhang ya ban pe ring ka sem ni ha ban manage ya ki kam bangi tre profession jungi ru te Henry habang adon ha ka kam kum economic khat pa ding su ka long ga jing kar khu amde tang yang andre kham tam e ki pai ba ki ba don kata don kam kata ka jingarap la tang kan ka bantaro abang ang yarap kam semut ba tang ha ki financial ne keno andre even the smallest things ro am tin kene ka long ka jing khat jong blai ka jing lam ti jong blai hi tengang it skamba blai hi saya lam ti shu bangan la ban le bhai ki pai ba kat bangala e tang ya konsusi jong andre ya baro hi bede ki padok pas nam ga jong kuma pi ong mentan mo kong kum kiru kan thai ni bun ka jingkit ka jing ba mo kuman chi ong no ki jingkit hayen le se ki wi ki benta jong ka jing em jingi kum kiru kan thai bat ban pet bat yen bat kam shabar kalong ka ba e adu kata kata le se ki ba pet yangi kan ka pol kin yo men sim la da phila ban le se sam ya ka jing ya lenti ka jong phi pan kum ka riu kan thai kum ka khun kum ka kami kum no phi bati ka por bat kum ta te ka banung kong ingas no ba ni don bangin kwa ban le e ya ki pat ba ne ya ki no ki contribution bi kwa ma tak im lang salang ni don kam nung kong ka man sim bangi thrang lemar bala dangi dan kata kala ro dangim dan ka man sim ban le e ni namla ban le kano ka bantaro Andrea bangi don ka man sim hoi ki ching e tingi namat mo ngalong khun ka ba ban pe yeng namar ba le kun ka duk to e te hayeng sem ro ha ban pe imeru ila he ikon ro ngadon te ka kam ro haban ban tre na mata ban
mawan biang haying sem te ngamde ke ba mi na ka ying kesam kodan ba em handre nga wan be na ka ying ka ba shubit shubiang kum to te kata kecil anti ke jonga kalong ba nga ingu yo ble ba ngadon ru ai me ba support hayanga kalno ka bantai mju khang im jubu jeng keli nga pinle ayus pinle manu ban pe ka ying handre I mo ingu yo ble be don pedeng kamet ka ba ko be te I support yang haying I pe iki hebro ko haying tinga sayo ka kalat ban lek yakin ono ki benta ba ki bru ki sim ching bun ki benta bun ki por ki ba na mati kata ka ching kalong ba haying sem haba pang ba stom kam tang kum tumo ngari ban dan haying namar ba dan pang ba stom te kuma kita ki por kenya don kata ka emotionally struggle kum to ten re ya ki kami ki bang la ban nga re ki bang lang shu ban ngamen sing haban sacrifice bat dia kataro te tanggawai kalong bang abu ya kecing tuai hau blay ba dadang nuru blay te jaring kesem un sumar bat unyelam nanti baki eke baro kin jai bayar nanti te kicam ki bang atmu ban lem tau pat baro ngan sayo kata ka lat kalengki ngan sa kin jai bayar nanti panengkong kalong kata kecing tuai ki badon kuma pi ong ru kong mentan in pai kendian ba kakam san perthei pi klam kwa mandan but pi ala 3 months ngo ba na ka benta ki pat ba la katu kat ne por mo shaba pindrung chak ne kakam san hima sima te henry nginget ru ba kanu kakam amtang kata henry kanu kakam ru ni kendu ikijing ki ba buon mo but let's say tang mapi ki ba shem pin sngot ho ya kata let's say kendiat kongin ya pai kata ka benta ba kum kareu kan thai ha ba phirung sha kan ka kam san per thai ki ki jing ki ba phi phila ha ban ya leng ba ba nang kong ko ban shup karet ma ba umde ba ngam ko ban don ka san per thai rengam kami ka plan hoi kan de ka plan ka chama hak banang kong hi ngami be kum kareu pa ba ban yarap ya kinunu ki benta ba ki pa ba Rani ki bru hastonga thaul na ki thainjunga khamtam bon ki perlok kan thei ki bamat ya kita ki gijing ki problems ki jongki wat tang ban thoi ka kodro ki don kam no yarap te kalong hakum kita ki rukom kadon kaminga ban yarap beki bar kadon kaminga ban lek lang berki sya kita ki cakka baki de ban lek nan ta gitu ya baki ya kando te anrei de hadin bala mi wi pipi ngasa kawan kata ka mensim banga ko aban kersan lemba hakaban kong ko aban long kum kanong kersan kum nong tre ya ka party mo numare iba arden hi na doa za karlai ngala follow up kum minong yelam iba dong ka jingki kri ya ka riba ka jadun riu kam tam ibran ya kata ka nong rim ka baskem ba long special mata ka jat bunru ka jongi te kum to za karlai ngala follow up te ngampat don jing tu kata ka poro bangan join ka politics te aja kat para kum tu ngalio banyak kendu bat te yo banyak kersan lem ya ha ka party ba idon te andrei kataru kalong tangkum tahi te ring katuk ni por kita ki kambang atre ka yagi la ka jong ka kambang atre lang ba ka kam 3 months sang phamo te de ajar pulai pa de la ong ban ngakwa gawang kata ka jing thang kam sim bang akwa ban dan batalem ba iba ba thawati ngo ban yarap lem kam tam ki thang ki jongi ban kersan lem ya ka party jong namar banga iba ga kum ngapan kedua makong ba nga iba ka nga party kalong kabarang kata ka nong rim na banta ka riba ka jabnru ta ka yedai ba ideology jong ngakin te di ta ki nya sakpoy no te nga sa don no kata ka ching thrang ching kwa ban yarap dan re ban poy sa ka politics ni ban long kum ka nong mikmat ban long kum ka candidate pa de ka syong be ngala rai be ba ka syong be ka ji penjai jong ka party he te nga blay maya party ro ki ibig nga bangan long kum ka way na candidate jong ki te da ka ji lam jong blay ngala job ro ki election te handre hapering kita kicing ka don bet don ki cap ki bat haba ime wat haba ime ipang ru haba ka program ka jonga mudur ka de ban don ha kata ka cakka ngaban sacrifice wat dia kata ro then the emotionally ngaban struggle ya kita kicing te hoy ngadon ki men ma inga stem dok pilang then de kum ka khun hi ma te ngadon be ta ka jin snu em then de le kum no ngasnu ba kum ba la khai ngaram tanet kampai ba ta kong te I was born for this. Tengah semua the purpose of my life kalong baik mata ni. Tengah melasyu banyak ilaja kataru. Te kita gijing ke bang kedu de tangkum kita. Wat ka distance ro jangga jing snow jing ro gajingai. Te kambang atrai kam de tang hapo jang kia.
bunsin nya haban yach kelinga watch west kasih hills ru watch west into hills Shak is kasih hills ru kam tama keto kipor aja kat prahado arcara pulai ngabat kum ke presiden jongka stik kum tu baru jongka kasih jeng tes ngiter na haban cover up kum kito ki program ru ki badan watch ru sya border kum tu syaki syai langpi ni snu haban dat sakmit ka distance ke bacengai haban I ki khona yin kum kita ru struggle ngahap tamde tang kum kita ru financially ru ka struggle kadon bet naman haban pelut bet na lade kambang itray kanu kambang atray ka jiyo kabang ami ngala lok la invest bet long kumba invest bet la pelut bet hakata te namar haban pelut na lade na pelala jang bet kum to handai kata ka mensim bang kwa be bandon akum kani ka kampai ba em kam penduk mensim ngate ka hembek bala daron kinu ki isu haslong ne isu jang riba ka jat benriu de haslong ne de sha kaput ne ladang ngam yo ban late on the spot em kam mensim jang kam suk bangam tip kalong kum no ndang le stangala na man le eru ngam tip kata handre kata ka jinsung care ta ka jiru sama mensim ngam la ban shong be yin I should be there nga haban don hang tu te kum kita ro ngalong ba nga haban sacrifice ye buntali ki ya jong yin ka sem personal life jong ngarong ngadon mala ka jong personal life personal problems rung ngadon te kum kita ki ya ki banga ya kendu ten rei lang ya kendu ru kita long kawai kalong bang abu be ya ble ha kicing tuai mang abu be ya ble ha kmat te ngami ni yin da kicing tuai bang ngan lek amti bang lek nam ta kam smabhai en reng lek mata ka khe ka shon jang riba ka jab riu bat ka khe ka shon jang pai ba te rada uble hi ula jit nga bangan long kum kawai na kinong tre ya ka riba ka jab riu lani ki pai ba ma uhi ban riban sumare ring ka sam ka jangaro te ka de halor kani nong rim nga yai besh kmat ngaya be kita kam like tang ki balong very sensitive yin sem ngam long shu ban I long shu hoi nama ba masnu ba ladang ong ban tre ki pa ba ngah ban te ru ka yin sem kum nongan pe ya riba ka baru la yin sem la mo tengah ban manage kita ngah ban handle ngah ban adjust kum kita ro ti kita ki jing ya kam tam kum kan thei te hayin sem ki kam ki bun te kam tam ni le ki store ni mo kan thei khadu kum to e haban pe ro ya ke ing stem ime ya ke we bun ki bantaan ba ing sem te kini king kita ki ya ki banga ya kendo ten rengat hadu menta ke nga realize ba uble la khod e nga shkana ka kam te ma ula panlong kum ne kum banga long ula pli la pli kala te ba ke kita ki ya long nga long kum banga la job be ki nga la ya be tamo te nga ngo yo ble ba long udan rakat hadu mutni ki por mo sultanat bahakong namal ba Ani sotu papidon kata ka mensim ka basyadram ban syakri na ka benta ki padba ban sngo ya ki jing e ki jongki bat ban don lem ha ka kya ka shon ka jongki bat ni sotu ba ki hat na du ki pormen shop apitre ye ki ni ki kam monsgo bharo I jule ye ki programs ba pher ban ai ki ta ki awareness la ni ki ta ki jing tip Shaki padba ki khun samla jongkari pa jat benrio le si khendiat kong ni phai shika ka benta but le si phla ban ya thu ingi kinu ki jat program ki ba phi ju ai kini ki awareness la ni ta ki jing tep mo shaki padba kumto bang adona ka senstik umto te hasnong ro la kila jidena kom ka secretary jong ka sengkentation umkyang te langba kini ki sengkentai ilion pelong ki programs ki prepare ki awareness program hasnong lani chakwe ro kisnong ni don chat pelong awareness program on drug abuse POCSO act bakum ju child marriage ban I awareness ki ba mo bat kum ju halor HIV ba kum ga zai ban ri nyo iba imat isbun kini ki ching ka bakum kini kam tam kum drugs mo umde shu ta ujin ma amri ula benjat ya kari ba ka zai ban ri ka changi tekat bangila ke bangila ban le long kum kiri pat ba kita ki por mong indon ga boran ning la ban le rengi shu ai awareness yaki kun samla bakin kiar na ni drug no la punjat isbun tali ki yin kesem tengal iwat ha yin sen jongi ru don hi family members ki ba mat kum kita te apan jot yin kesem ro tengi ai awareness hangat kum kita ro bun tali ki program ha kini ki snem taknik new pratali ki snem ki ba ngadona ka kam treman sung pha tengi pelong ru ya ka awareness program ka child marriage rumah POCSO act ru kam tam mentaba bun gi hna kumban kren no mo don hi gisin rang ge ba
ki poi kha ba pli mo da ka jing it ba ki kan thei kum to Henry ba kan thei dang long had andar itin kum to te ki nga agi pokso ro kum to ting ha ban pensu thu ro iki ba wala da de da ka jing it ro Henry ka pokso te et ka treka man mar ba idang rit ta kum to ni ha ban hikai kin te ki kan thai inda ki chendrang ro ha ban pensai ki balang kumno long de ban kia be na child marriage e kum to te ki tro abis ro te don ki bang ala yo ban yarap ro ki ba ke yin kasan ki don ki khon chendrang ki ba mat yaw drugs kum to ki panji kim tip lan ti shanon yalam ki khon ki jong ki te yarap ki kum to ban le wat dat ti mo ban le bu ki rehab e te don ngas ai ngo yo bre don upding jong ki ro ki bala kala ba mut ro halor hadin ba kilawan na ka rehab ki ngasuk kemen ma bapin mar baki ru idai na kayin ka wasam ka bedok bang site ki thain jongi kin tingi yo ban yarab akum kita ki liang ro te kat pala ngi wat be kita kilat kelanti kumno ban yarab ma kan duna hoi ya kini ki jing e ki badan ha ka society chimi hoi dan ang ban keling ngamla man le 100 ngapat la ban le 100% mo shikling kali kasi chantia jongi Henry ha wala dangi la ban yarab wat tangi ko ke ying ar teli ke ying lo kan ka long jing ko ba bakao hoi te kalong hakum kita kom te bon hi ki personal problems ngi kan thirum to domestic violence egum to ro ni pensu thu ni yarab kabala tundai ngin ong bangin yarab daga bangin penyapat ya kayin bajongki mo ni ban pensu thu markel yang ikiru te don ki jing kistam ke bala gabana ki su thu chimut ro daga bangin dek banya selog egum to te bon hi ki benta ke ba ini yarab iki tam don ikan na ke ba rep kia sai kum toro kum kita kin kum ke personal problem supaya bat ni layo ban ya senyang kat bala dorit ru ma ke ing kasam jangki kum ba pi ong mentan mo kong hoi le se man la iwe itlu yeng le se ngim pala pat kot kata ka bor ban aya kata ka jing rap ka jong pi ka jing kershan ka jong pi mo hinrei kat pala ibor pila persang kat pala pale si iwe artali ilong yeng ru ka jing rap ka ba pila la ban ai kala long ka jing kerku ya ki mo but kindiat kong inya pai sha ka benta sha bangi penwai kan ka program kong ba ni im ha ka por ka ba e ni yu i ba ki crime selani kita ki jing sha thombor jing ki ken thai ki la nang bon but habangi ong bangi la kiu mo ki ken thai ki la kiu ki la ya ringkat kerdan ber ki shenrang bat kum ta ter Henry ki dang don hi kat tu kat ni ki ru ken thai ki plang sakut ha ka jing em ka jong ki but le se ki shem jing e panya chaprang Henry ngi yu i pi ba what happening ki jing e ki babon ki jing e le ki babon ha ka jing em ka jong pi la ka long ka jing em ba shimat jong pi ne ka jing em ka ba pi mi khmat na ka banta ki pai ba bila la man don ha ka ni ka banta jong ka jing em mo kin diat kong ka kubor ka jong pi na ka banta ki parok ki ba pe ngi ne ka por nan halor kata ka bentangan batai kat kum ka ji yang ti janga kat kum ke experience janga mo te ha kani ka ji ti janga kum kanong 3 mon pai ba kum banga sedang ka kam hadu mentar orang te de be nong 3 mon pai ba hi lai teli kita ke banga bu ha ka ji ideology janga ka banung kong kalong ban dua ya oplay da ka jinget ka bar kalong ban tristam bar ka balai kalong ban ja yang lenti janga hok ba ka ji sisa ba swavan le kinong ko kam dua ya oplay te ko bar kalong tristam ya ta kam ka bangi tre da kalong ka kam ka barit na ka bakraro mat ka balai kalong bangin ha ban ja yak lenti jang hok ba jung sisa nin namla ban le arsa pe kuno kam dana ha ka jing anti janga kano ka personal problems ang ke bru nganamla ban tong ba bangan yarat siliang eno Henry ngayeng ha kata kano rim ba kini ke bru ki don ya ka hok ba ngan ya khon ya ka hok ka jangki bangan namla ban ba uni ude ukur janga ngan yarap yo nganamla rada de manu menuru rada ki yeng rada ka jini jangki ba ki shem kalong ba ka de valid kum to tengah ban yarat te takin kalong galanti jang hok ba ka jisha but di benjing be halor kani kanong rim ha kanong ko banta ba don ki personal problems ang gibru ki baki ya kan duro nga banas neng shwai ki nga banas ngathu shwa hato kini ki bru ki wan pan chingi rap chingi kade hok nem kade na mi nga bangan yarat ki le si ki shu paret yanu inu gani le si ki shu paret tang ban yo jum to ya lede le si ki shu wat jingirap tang wat haba ki bakala te yakum kita ngan kerasai ngan namla ban yarap yakum kita ngan yarap ya kita ki bru ki bede hok ban yo ika jingirap te
kalau ngalor kani kenong rim ba hadu ket ni telik stem ro ngala ya beradu mentang aing yo blay ba kani kenong rim ngarang ngabat ya ka bangan ya bat ro bangan namla ban le arsap ya ke ero nganam la ban syarap siliang ya ki dru kenong di bentaro khoi klam bede jing sana marada ngayarap iki halor abaki ya baklaro anda poisha ka an nganam la ban stand ka ponchi kanam la ban stand te ngi haban perkat ro ek lenti jong ka an ro yo ba ka kamla ban stand namar baki la syam baki la le bakla te hae keborong cengar ngaban ke perkat ya kata te ban thok bria ero ngam ku ngam wa e kum kata mo te de lor kani lai tali ki benta ki bangayat ba don ki por ki bangalong ar tali ki cumut kum no ngale langan yarap nganam yarap na se bu chung tua ya blai te ba blai tin sai kata ka ya kata ka jumut mo te de kum tai ba sayo kata ka jing sai na sale e kino no benta ki ba problem sungi pa ba but ngi don kum tu ikna kasi jangiro ki bala jusha bat stage asam kum turo ngali ban yarap kita on pelat ki nomor bagi klen lek bakal long hak lor kum kita kin kinorim te ka message ki bang ko ban ai ki padok pars nam ji kam tam gaping te long ba ngiro ngimat je kecing manu mat je kecing apa te bang in nong yo atang kecing suk sudama kecing ka wan be handring kum ki ka te hing don kam long ki baklan klan je kecing bat bantuai nomor ba kum ka kristan kum ba nga tip ba ublei la kular ngi ba kenurung ka benta ba ngi wana nya rabe ngi ude mo kumbang au ble bang isakri ude ba don ya kecing kular ba promise ngi bon nyarap undon ka bangi te halor kane ke benta ba minde bandu cingkraman kicing ki wan be minde ban give up te dalele long nga ko ban ai ki ya ki para kan te ya kan ne examples ka jong na ka jing ya ti ka jong ngaru don ki bat por ha ki to gistan ki balik no ki bang se kumbangan give up mar ngala kumbanya tu ngala madru ya depression ngaruh ki snem menswa te henry da ka jing lam jong ble ngala like kita ngala long kum ni kumbang long de da ka jing lam jong ble da ka jing tuwa yo ble ban kong i long bang ni de ban kan mau yo ble ban pan ka jing arab na but ngin sala ban job kita ki jing ki jong ni te ki jing ki one bit ki way dan ko ki nam stop kan bang na im partema dan deng de ban long be ki baklan malong ba klan di tang ka man sim re ha ka jimut ka jing perkat ro ba lagi jing ki long kan no ro andre ha bangi phai sa ble ki jing ruai ni la be ban job kita te kani ki message ka bangi ko ban ai ki para kan the pa do pas nam kam tam ba la dangi ya ji galanti ka ba ka ba be ble no mi no ini ni salahi ban job ya kani ka ijing ki jongi tewan menta bang along mi kimat ro kam semut bang ngam don jike Yesu ngadan ke jike wala ki pang ki stom ki don be ki jing ki bo ki don be ande tam ka wai ka long ba kum kan let's say kum ki bru pa ba ki ba ban pe tang ya ka yin ka sem kam suk kam sting ya ki oi namar ki ban constant tang yin ka sem henry manga kum gonong trim pa ba haban ben pe lang ya pe ba ro namar ngala shimi kene galong kor mentale ngala long kum nong ikmat ngala shim kene galong kor ngaban snap be te ki jing ki bang don haying ro ngaban adjust ban manage ten ring kecingit ba kecini au blai te tang kata ke bala ban long ban penjat be penjat renti kini ki kambarok mo te nadu la mensuaru ngami tangkum gerupet ba adu mentaru ngan long be tangkum gerupet ba hi te kita kecing ki wan suan nga henry ngadan kata ka mensim bangaku ban tray ladang atik baki peda yang kum sam tang nan la ban ong ngau ka mensim jang ong do something la datang si person ro lebih datang si person ro mili la pim la 100% ro datang si person pin le ro ayo ban ai tu ijing rap jing rap masih ngala dan bentah ngala ayo ban contribute ya kata ka bentah ka ha ka jing ga jong ki pai ba te kata yo de ban give up dua yo ble ya unti jang ho baga jing shisha te ki baro kin be anti kuble shibun kong ya keto ka kubor ka ba smooth tanat ka jongpi namangi songtu ba ka jing ya lenti ka jongpi kam shimla long ka basuk wa pila ham kum ba pi omo awat la pila mi pat ba menta ban mi khamat na ka banta ki pat baro kila ki jong ki jing e pat pidot bat ki jing e kan banginang im kinang yaiwan bat ngi ketbak ketriang kong ba pinang kiu irat ha ka jing im ka jongpi ka kam ka jongpi bat pinang la ban ai ka jing shakri ka jongpi na ka banta ki pat ba naliang ka dit ki me kalayang ko ban ai ko play ko por ka jongpi ru ko play shibu piru
Te palak kum tu ngi asngo ye kong dewi. Ibla haban mat bat ya ling ba ki chung e ki babun. Ho kam shimla long kalenti ka besok Henry da ka jinget ba ka jingshan ya hoble. But ki nongrim ki bas kem ba idon na ka benta ka jingim ka chung i ilong kumni kum ba ilong menta. Iket bok riang i ban iken men ba inang ai shushu ya ka jing shakri chung i na ka benta ki kampat ba ki babun. Te palak hadu benda syam yang bat pi ha ko pat ka benta jong ka rempai kuble pi paro.